job bun ki jingi khun nre yo covid ndai ngaya khun da katika ay ketika covid ndai kanong yi khun persha kane kaklam Haka wei ka jingja ka pasngosi ka wei ka longying jong ka kong banisha lingdo kalamat ya ka lanot haka ba ka ying ka jongka kala julor no nakadaw ka jingsha ban how wei Diengbah kate ka jingja kala ja manta ka sngi ka lai pho tarik unailar haka por ka ba uslap udang ther jor ting e haka sor nong po hi baro ka wei haka te ka jingja kate ka long kami kala du e ye ki jingdon jing embaro kum ki tier ying ki bakan thup kum ki marbam ki jan ki nep bat ki wei ki jingdon jing em ki badon kam haka jing em ka ba manla ka sngi ka jongki bat ka basngo don bokpat haka te ka jingja ki saungut ki khon jong ka te ka long kami ki lalai thau na ka te ka jingja ka bala banwan ra e ka jing sosi ka bakrau ya ka te ka long kami te haba la long kum ne phila pentip nem shiki traying ye Traying te lawan pet mana yang hadin stay ni sapan sna ni sapan weng kan ka tin ke sa sei tu kitya sang minang pensna malu malah tuhan yang kadon kaying dia sala kasa sitam sitayo hadin sawan biang han daladap sinabha ninti syaki kendo nama kan satwa biang lat ka jing saun mata kitulung kena ngir milik tray nganang tuk pa kami milik tray ngi aki kunaying ngintip banja ka adu ka ne don bok ki kunga kilalai lahap uding lapra kaying kala Khyllem ngawan bu kawan bu chon menet ki saang tia thuk ki kun yanga ba kaying mei lahap din saban hap ding milami no sabar ngila suthu ba kan tuan no kaying te kom tu yi layara oblay yang si bun tang balat ya ki kun kitiar kitar to nang yo ai dakit tang balalat ikun jonga kila chi ikun nga kila phet la ka phet bang seran na no ngarung al hap lit mi na ying dang mitrel baying bay sem bay khaw minyo na tang gatang tas ni la yang lang step te kom tu hi ngawan menne ngamut wan step hi wan pet na malas labjur ngarung wan kom no ngan i kom no ngale sekira nong yang kipro tang bang ser ngap trei hi te kom no reng lasngo komen sim dakadang ngelawan ngawan pe ya kikun bau slap larung tarai hapo ying lahe ka umne komno sakaying rukumne ngelawan pe dan ngelai lap ba lajah komne dan bok kikunna lasan euple lakelai te kanungut ki khon pidan kong ngalai ngut sau ngut ngadon kun iwei bakandai snem indon desane idon sasnong pa dan tang ba prasnem bat basau snem bat balai snem te ki khon pat phi I ban no man sngi ba haba philik tray nga bu haying kipan pet kinem pramarjan matpat dangin I le komno haba minung dukin habalahi sabang saying bai kibren bai kau bai chur dan kambing bai sekolah tempat pun